Yaro itrai. Hallelujah. Para banget beet. Hagne kapor ba menta. Ngakwa ban ya thu ipi. Ngakwa ban pensngau. Hapdeng jong pi jong kane kapor ke ba menta. Ya ka ba mun sim khoi jong trai. Umun sim jong belai. Upen i upen pau. Ka bangai i. Bat hagne kapor. Ngakwa ban ya thu ipi. Mene men bang yadon ka jing duai. Kat baginang tu ka jing duai. Kat ka baginang syong ka jing duai. Umen sim khoi utrai. Upen i nga ka snam ka bajingan. Kene ka snam ka jong utrai Jesus Christ. Ka snam ka jika jing yo i jonga. Kalong ka ba i khoi. Bat ka ba i kentang. Kata ka snam ka bajingan. Kene ka day. Kata ka snam ka jong ujisu. Ong umen sim khoi. Ong umen sim jong belai. Ka jing mot jong ka snam. Ka theo ka jing it ka jong ubelai. Ubelai i ya nga. Ubelai i ya pi. Ngi im le ka jing it ka jong trai. Ngila ban ring men sim. Ngila ban tan men sim. Le ka jing it ka jong uchisu. Kadan ka bor. Haga ka snam ka jong trai. Uba ubelai jong jong pi. U Jesus Christ. Kada ka snam. Ba men sim khoi ubelai. Upen i ya nga. Ka theo ba ubelai jonga jong pi uba ai a kata ka jing map a ka snam ka bajingam ka snam ka bajingam kalong yang ai pi ngede yo a ki jing map ngiyo pediang ga jing map lang ba ka snam ka bajingam ka jong trai jongi u Jesus Christ. Yaki ringkang ke jonga, ke jing palat ke jonga, ke pop jonga, ke bam hok ke jonga, ke jing tuna jonga, ke jing bam biang jonga, baro dan kabor haka snam ke bajingam ke jong try ba ik jonga jong pi u jisu ye ka bagin yo ka jing map langba ke snam ke jong jisu langba ke snam jong jisu yo pediang ke jing map. Kena kapor nga ong ipi kilong kapa kilong kemi ki khonsam la kan tebat shenrang lada pi i ka jing em ka jong pi kadang jot kadang sakama lada pi i ba ka jing em ka jong pi pedang sakut ka pop lada pi i lada pi empat kala bamut ha kena kapor ba mentang nga ong ya pi kalat ya pi kalenti ya pi ka kabu ya pi ha kena ka snam ka bajingam ka jong jisu pin yo ma be ki pop ka jing rengkang ka jing palat ka jing pop iki baro ka jing jong pi pin yo pdiang ka bor ka jing palat ha snam u jisu haka snam ka jong ubelai kana ka snam ka bajingam ka jong utrai Jesus Christ umen sim khot utrai umen sim jong ubelai open ianga kana ka snam ka bajingam ka snam ka theo ka bor ka dan ka bor ka snam ka bor ka jing pengkia ladon na prengi pi apang mashitam haga ka por ba menta pai sini ka snam jong jisu pai ka snam jong jisu ubada ka ta ka jing jingam ka snam jong dan ka bor ban pengkia ka jingam jong pi dan ka bor ban pengkia ka man sem jong pi dan ka bor ban pengkia ka dan jong pi dan ka bor ban pengkia ka mat ka jong pi na ong pi haga ka snam ka bajingam kadan ka bor ka jong ubelai kadan ka jing trai ka jong trai kadan ka buram ka jong belai hagan ka snam ukun lang berat omen sim jong trai open ianga open pau ia ka snam ka bangayo i ka snam ka theo ia ka jing job ka snam ka theo ka jing job ngi job ki bor jing job ngi job ka besneu ngi job ka pop ngi job ka jing rengkang jongi ngi job ka jing palat jongi haka snam ko nang brot ngi pediang ka snam jisu ka snam jong belai ka snam jong jisu ngi job lot ka baro ka snam jisu ngi job hallelujah ka snam ka jong trai oh nga ai ngo ka snam jisu ngai ngồi cái snam cái chỗ này nga ngọc men
pendat dengan dekat jingkaman umen sim jong try umen sim jong belai yang udang yai pen bat nang yai pen pau ke ba umon ban pen pau ke ba kwa badang pen pau ngas ngau kemen ublai jong ba bau ba jong ba siau sanai ya umen sim bakoi udang yai pen hallelujah ka snam ka thewi ka jing khoi ka jing bam khoi ke jonga ba ye ta ka jing ja khlia ka jing utung ke jonga ka jong pi ha ka snam khoi lang brot on sai an pen khoi an pen li pa de ngai pi on pen li ngi yo ka jing khoi ngi yo ka jing sai ban pen khoi ha ka snam khoi lang brot ha ka snam ka jong jisu ha ka snam ka ba jingam ka jong jisu hallelujah Haga snam ke jong Jisu nga ong ipi tungini puli ne ktien jong blai Isaya san pulai ke khat ke basan lapen mong yo ni namar ke jing rengkang ke jong lapen lebet di on namar ke jing le bam hok ke jong ka jong pi ka jing suk ke jong ka jong pi kalong halo jong ubata ka jing jingam ka snam ke jong lapen kya ya nga lapen kya ya pi ke ga por nga krem ya ka jing pen kya haga ka jaga ka pidon kam jing pen kya priang ka jing pen kya ka jong try kata jingan ka snamu Jisu an pen kya ya pe kata jamet kata ka por pen yo priang ka jing pen kya ka jong try Jesus Christ hallelujah Petros uyelap ikan ka jingjingam ka snam Jisu Petros ke bening kong ar ka nang khat ka ba ar pusa ubadala dehi uba ki pop jong uyap shika pop jong uyap shika bam hok jong hen rai lepen kan ria ngi shika ka hima kata ka hok ka jong uyap shiki pop jong uyap shika ka bam hok ka jong pi hen rai lepen em ya pi shika hok ka jong bai oh ngi ai ngo you try ubada kata ka jingjingam kata ka snam ka jong lapan kia ya pi lapan kia inga hallelujah uno blay jengi ulong babha ublay jengi long bah ublay jengi long bakhoi ublay long badap daga jing hai pinyo blay kum une ublay ubangi syakuri une ubangi ublay bangi mane hai pinyo blay kum une ulong utau utrai jeng ka beneng utrai jeng kandau utrai jeng kimet kimen sem jeng paro Baulong utrai Jesus Christ. Hallelujah. Kena ka kubor balingkot ngan ya thu ipi ka kubor ka jrong Henry ngam don bun ka net Henry ha kena ka por tangkat ngan ya thu ipi ublay jong ajong pi u Jesus ubne ublay bangi syakre kena ka snam ka ba me da ka jingjingam namanta ka jong pi namanta ka jonga ban pelai nga naki bo jong jingdom kalau sai cilanong ka khat ka bakat lai uba pelai yang ini ki bor ka jingdom walaupun kan ria yang si himau khun jangan jingek how bang yo ka jing suspa ka jing mat ka jing pop jing baro kini ka snam ka jingam ka jong try Jesus Christ ka pen mi ka bantang ka jong ka jing ban pelai ka pop ban pelai ki bor jingdom ban pelai yang IP na ki ka jingdom jok ka jingam jong ban thaw thumai nga IP lang ba ka snam ka jingam ka jong Jisu haka ka snam ka jingam Jisu ka don ka bor blay ka don ka jing tray ka joblay ka don ka burom ka joblay ka ne ka snam ka jingam Jisu ngin pinyo man jingkar ko pinyo ka jingkar ko haka jingam jong pi ko ki bangai jong try ko ki ba it ke jong blai kena ke khobor ne ke por ngai thu ipi ngap sngau hapdeng jong pi ha kena ke por ba menta ko wa ban tuai lengkot ne ke beta ka jong pi ke ba kloi ha ban pediang ne ke jing tuai na do di kelong kpa kelong kemi ke khon sam la kan te ba sherang ne ke por ba menta la di pi kloi ban pediang ne ke jing tuai syang ajika ke fidon sim menta bat nga ke jing tuai ye ke bangan dia ban tuai ne ke beta ka jong pi tung ini tuai Try Jisu nga duai mta kelong kpa kelong kemi ke khon samla kan tebat shenrang haga ka por ke bekantai rap lemiki ablai tapi ke snam ke jeme ko troa tapi ke snam ke jeme Jisu me ubada ka jingjingam ke snam jeme ko troa lapen khia ki ablai lapalai lo ke la sai ke lapen khoi ke de snam ke jingam de snam ke kentang ke khoi jeme kentang ni ablai jonga try nga ai ngo ke snam ke job try nga ai ngo ime ablay try nga sngaw ngo ime Jisu be nga sngaw ngo ime men simakhoy nga ai ngo ime ko Jisu blay jonga ko blay shibon men simakhoy ko blay shibon Jisu be priang ka bram nga ai shame karteng Jisu amen but amen hagare ka por ngani thu ifi
nga sngok kemen ka pendap inga de ka jing kemen bo mun sim jong utrai umen sim khot jong blai udang pen ipau udang ye pen pau ye ka banginang yo ban yo i na kapor shikapor dualam na menta chunga ngir ni ken mau ban duai na menta chong phi na menta ka buram ga jong utrai amen amen